Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalapen paw ya ka jing persya ka bejur. Halor ka jing bom pediang jong ka Parliamentary Standing Committee ban weng noi ka kentien Unrepresented Tribe ha ka jing pen bait thamai ya ka kernet ka ban riau jong ka Riti Sensyar ka India. Ha ba keren sikila pathai kubor u Chief Executive Member jong ka KHADC u ba Titus W Khan ula ong ba ha ka por pa kani committee kalawan yo ka jat ha Shillong na kaliang ka District Council kala dam ban pen sngo markhmat ya kani kamat Henry ka balingo pat kalong ban ya i ha ki website ba kani ka jingdawa kamsim la poi shesh eru ha ka beide ba kani u ba Titus ula ong ba ka Executive Committee kala pha da ka jingtho ka persya sya ka sarkar jila ling ba katnat District Council Affairs bat kumju ru syakatnat kampo yeng jong ka sarkar India. Hagbede bat ka amendment ka ba shispa arhusan jong ka amendment ni ka 6 schedule ya kani ka recommendation ka committee ka lapha syaka ministry bat syaka parliament ko ba pilatip ba kani ka committee ka lawan hapo Shillong arsin lawan ba ni kendu ingi ki stakeholder barok hat ai kendu e government kendu i seng bahalang i kendu i dorbar i ki klit no sensyar pan i ki bius lani ki jing ai jing mut hawe de ba kani ka amendment ya ka 6 schedule dan rain dah hadin bang lai ipat ya ka report ka balabu ha ka website jong ka parliament hoi ki khampa kopi changi dan rengi susi banyu iba ki don kat tu kan ni ki mat ki badon kam ki bakan ni ke komiti kam shimla sengap ya ke jing ajing mut jong ngi tani jong ka soka dena ta ka daw na kaliang jong ka estip komiti ka berdap jong ka ni ka pemerintah ngila pha ya ka jing persya ka jongi halo kani ka recommendation sya ka sarkar nang ba ka tanat jong ka District Council Affair Department ba kumju ru sya ka Home Ministry nang ba ka Home Ministry bangi persya halo ka tu ni tlikimat ki bangim sngaw ya ham ya ka jing ajing mut jong ka ni ka committee kamat ka baningkong kade halor ka nomination of unrepresented tribe ngi hakabede bat kini ki nominate MDC ka komiti kamsim la sngap ya ka jing ajing mut jongi bangi ong ba ka ni ka kentin unrepresented tribe kam day ban mi ha ka ni ka nominate MDC iban ai be nominate MDC kamun kasyong ha ka gobernur banjit nanu banlong ki nominate member jong ki council dan rengi penpau ke jing susi ba ke jing persya na kaliang ke jongi ba kila penmi ya kani ke kentien ka banwan ra ke jing kulmar jingmut kanwan ra ke ke bamsung tanat ha kham tam ha ka jinge de ba ka rukom penya ye ki dorbar ki jongi hapo council kumbo pitip ka dorbar ka jongi ka bangilong hang ni hapo council ngia keren da ka tin la jong ngia keren be da ka tin khasi tikan ja ayu
yangi lada ki ailat ya ki wepat ki bomde mo kita ki beriu jongi la jong ki ong no ki khasi bet bakin long kong ki nominate MDC kabut ngi hap ania keren ko iktin ringi yang be halo kanurim ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kadai jong khasi dau khasi naga bentau khasi ka benta ka baar ka ba ngim pediang kalong ha ka jinge dei bat ki village council bat ki municipal council namar kani kalong persya ya ka ritis nsyar trairi ka jongi bat ngidei ban ngidawa bet badai ban itu ya kidoboshnong daga constitution jongka ri India kamu ngimdan kami kita ki village council ngimdan kami kita ki municipal council ringi kadiban itu bet ya kini ki traditional institution ngidon kidoboshnong kabalai halor ka jingedei baka number jong ki seat ngila pas daka resolution pangila syem ya karai ba kajing pen he ya ki number jong ki seat kadai ban long bai life hinyo total life husan daka banjit daka election bat arngut kidei bandai beki basyuthum iwei na kini ki arngut kidei bandai I kentai kata di karai ke jungi bat ngidang yang ba ya kata bat ngimi hap jingmut ba kenti yang I naka life nyau chaduka saupumut kaba sao ngikwa bangi dawa ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kaladon kam hakani ka amendment ban penhap no yaki lightly ki municipal area lani ki Shillong normal area haka district council da ka ba penkelai ya ka paragraph 20 jong ka 6 schedule kabamut bakini gi caka baro kinhap hapo ka 6 schedule area kepesan kabangi kwa nakaliang kejongi pangidawa kalong ba itu ikentin presiden haka paragraph 12 EB jongka 6 schedule day ban wengno bat ban bu yang baik daka kentin gubernur kemudian ini kan ai buat ringi tang lengbau gubernur ba onla ban kentaj haka ba pentri kam yaki an ke sarkar kami lani ban penbet yaki kat pung gajing day bat ka jinglong jingman jongi haka kom pentri kam muka di bandon baik ka kentin gubernur ka webat kamat ka ban riu bakadu bakata kalong bangi dawa baka bor jong ka artikel 200 ka artikel aspa jong ka constitution day bandon haka 6 schedule kani ka artikel aspa kadai halor ka jing yo jing menjur jong ki bill no gubernur baladang idon ni kani ka artikel haka 6 schedule gubernur sisin balapha ya ka nunu ka bill ka balapas ta kani council bat hadin ba ula kalapoi sya u balada kadon kanu ka jing penpai biang nakaliang ka jong u ban pan query lani ban pan jing sungtu biang ya halo ka tu ka bill bat haka sim ka baar pat
dan bor syu ban kentai ya ka ban ai ya ka jing menjor te kan ni kan pen kloy ya ki nu ki ai kiba ka council ka pas namar kum baphi i menta kiba bun ki bill ki jongi ki sa pending hapo ka secretariat jong governor ai ka jing menjor idan ki bill ki pada ki newsnam ki prasnam hosnam tena takadao kani ka bu jing yang iban ya sikmat ka kaum dan reda ka bagi doni kani ka artikel kan aibor syu ya ka district of jongi hoat ngi menjor halo ka recommendation jong kani ka committee pa apa ide ba ka direct funding lang ba ka article 280 ya kani ngi menjor ka jingweng no ya ka dual post kani ngi menjor nang ta ka jingpen kelai ka Khasi Hills Autonomous District Council sya ka Khasi Hills Autonomous Territorial Council kani ngi menjor